นั่นก็ปอดก็บางงี้ประคันโอ้บางทีนี่กี่กิมละมันเตะมันโคมอยากจะจิงกันจังอีอย่างน้องนี่พี่ว่าทีนี่กีฬามันเตะมันโคมมันเป็นจอดสนนอยากจะจิงกันจังพี่บาดจิงริงปะบาดจิงเรียมก็บอกสุดการอูอับนักคำตาก็จงkitaกี่คนกี่จงเลยแต่ซ้ำก็ไปชิสปะอีเวก็ขัดกับบาลายก็องค์กรนี้งานอมบุยก็บาทาลาหักมัดกิขมัดจงอ่ะงาอิซี่ก็จิงเล่จงkitaก็บากันเรียงการอมโยสโนหงะหากนี่ก็เป็นต้าอุดเบ็ดเป็นป้อยก็ได้ก็จิงไอทีจงอูบันอิมก็จิงก็บาโคดบันอิมก็ตาก็จิงอิมก็บริวเลยก็จิงลองโคดก็ได้ก็บาอุบเลยอุกวายังเอาไปพีบิงินดอนnamar ma ulong obakoi o kwa yang abade piru pangin long ke bakoi o no obakwa banan ke jinga slok ba shiman baru blai udan kam bandon yakani ke jinglong khoi in kong patos we kan re kong to long pi ke bakoi namar manga ngalong obakoi to long pi ke bakoi namar manga ngalong obakoi pila banong ke ni ko po o ngi don ha ke jinglong do i don na ke jinglong do nyem long khoi ngilong kibri ki bom biang dan sibong ki jiduna kata ka dei ka bang ngi so da ka pos ka por lim da kum ta kum nu ngi aslo kum nu ngi ka jing slok baru play ba khoi la dang ngilong kibriu ke bang betit aka jing ka jingi handai ngi ngi pi man nadu ka por ke bang la pediang yau jisu nadu ka por ke bang la IT ke jim jing show jisu u ai u ba em u ai u ba don u dei u men sim ba khoi jong u play but how about Muslim ko play udah na po jeng apa jeng pi udah utaken ban Christian udah utaken udah nyerap udah ai bor ya ka jeng em ka jengi ban em ko dala ka jong ka jingla ka jong aja pi dalai inem la ban long ki ba khoi what I now hakani ka jinglong do ka jengi Henry perkat bat yet jeladi kiri ka por bangi ni yo ya kata ka jing kersiu kia hatu ngala ne banyak slok shimet bat uplay Kakjab isiang lang pasal-pasan kadkot ka baar ko ang kumni. Tu pai kmat sanga batulong balapen im ki bakut jong ka partai baro. Marngangalong ublay bat omdon uwaypan. Tu pai kmat sanga batulong balapen im ki bakut jong ka partai baro. Marngangalong ublay bat omdon uwaypan. Ublay habaw yo yakini ka jing mani play tau jong ki kon sel wong tu pai kmat sanga. Don ni kuai bagi play. Wong pasna, mar ngalong play baim. Ngalong play bakraw, ngalong play badan bo. Play wi yakani ke jingmani play thao, jong ki khon usel. Hoi. Nyaban mapi, kum kita ki bangai. Ki blalong kastan. Ni yong, ni ngol sarong, mangimani play baim. Ni mani play bakraw. Ni mani play badan bo. Dari pun sian pak, idang pelut bor ban money play thao, idang pelut bor ban money play thao. Kalau benong ngam ju money play thao, ngam ju money play thao. Dari hang ni ke ke bang ngamut benong money play thao, ngamut kajing pelut bor, kajing kerni kajongi, haki kibala tau dah kibriu. Kibala dangi dua ka, omlong. Nisim tiong ini kasgo, ya kai bai pastor, simlim long, wan ra, ya ka jingjon. Bade ka jinglong ka jingman, jong ka ni ka mobile phone. Bade ka jing start, hagani ka jok ka bamta. Ki don. Ki ba, wan ra, ya ka ni ka benta. Ka ba kiskau tu. Ki ye ke ni beta bahkan ni kalau shibenta jong ke jing mani beta bekim long chu badu lani ke jing jo lani ke jing peju ke ya television pada kim long show bekin do kata kemod kala shate marau kala don hapring jong ke jing kerni kan uson haladi pi ki kon sama ke we mc ha ke jing penakam yakin mobile phone hatu katei ke jing pi ni ka pinjon ki kimi ki kwa kinum laban bu dini pi kinum laban nak ki jan he ke ka ba pile wala pisngo tho ba kalong ka ba pi mani blai thao
Kitchen nak apa yot ya. Ino ya ka kan peniap bad peniap ipi she's done. Kan peniap ipi she's done. Ublay ukwa yangi bangin pai ki khamat chu bad nangta bangin poi sha kata kajing kalabamot. Markum kini ke jingle bun sin ngim so tu ngom kamlileng. Rai kani bad kadai kata kajing sianti kaba suki kapan sentuh yangi kapan habra yangi ha kapung te ahor bad kapan josnon ya kajing i pet show jisu la kajingen bar kajing shania scam kajing pi how long play badap la kajing ai ulong play badap la kajing snai ulong play bakloi ban ma ya ki like kilet ya kajing bakla kajing apa kajing pi bad kumjur ulong play badap da kajing How pidon ha kajing dong pet show un ai kajing shai how pidon ha kajing thlot pet show un ai kajing khlai how pidon ha kajing chingan pet show un pen kedang yapi kat nu kalong ka bakmen laring ipet show jisu kam dam ha ka bun ai ya ka ni kajing im ka bam jikot ka sibni kong pol sik thesoni ka lopasan ka khot ka ban riu ko ong kum ni kum tati tunginom yothia kum kita kiwei Henry tungin sharai but in long atkar hangni pol open tu ike bangai thosuni bakin long kita kibla penkre bakin long kita kibla penkre kum ki khon ki jong play him day ban hyotia but kini ki jingle jong ka perthai Henry ka don kam yenga badi pi begin yo ya kata ka jing pen ke empat ki don kam ya kata bangin ke joy na kata ki jingle jong ka jingdom na kita ke jingle jong ka jingdom utrai ulajan ba unwan utrai ulajan ba unwan hatu pingdang yotia haka jingken oi jong setan hatu pingdang yotia haka jingken oi jong gani ka perthei long jabla pen kre mania shem bad jisu limda kumta kan long ka jinglen yar kan long ka jing snow siktang ya kita ke jingwan ke jong pi wan shakri you play like along shipo arpo laipo saupo sanpo sem kini kimlong ai larang himlong ke ra pen kre wan shem yao jisu wat ila kai ila ka jong ka jing im kini ki ski ki basniu ki por jong ka jingle long sure long klan mish khamat pan gele ya ka jingdum pa pin yo ya ka jingjo Kumbau David umi shakmat manyale yu radba Philistia u Goliath mat ulej aka kateng jong play bayam yo ya ka chincho ngaban mapiru ya mani ni play bayam in mi shakmat bengin yo ya kata ka chincho in yo ya kata ka chincho hatu kelalong ni em ki bakloi ban shem bat jisu lada unwan menta kamien Kalau jisu unwan hakini ka mir dan ya kini ka ski ka bangta Long loin em apin yashem ni pilang don shibun ki ai apin perkat arpetros long balai ke khat bakandai hang ni ka pen pa wo play jonga ba jopi long play o ba man dalile yingi begin jorno tenre ukwa ingi begin poi shakata ke jing kalabamot yet haladi shimen pai ki kmat show play kumno ke jing shimen ke jopi ba do play Kini ke di kapor, kabadon kam, kalau shibenta, jong kajing kesutia, ya kajing em kajing apa jong pi, kajing sakri, jong kajing aimen sim buat tinggi, bangidon kam, ban peki kmat show play, tapi don kinu, kibenta, jong kajing kuat ban bo kajing doai ke bakerpang, lini kajing slok ke bakerpang, shibet ke kapor san bajiru, kan don kajing sakri, wat lekun haladi, wat leset haladi, penpau. Haki nong sharai jeng kabalang, lani haki nong yalam jeng kabalang, makin duai lakam ta ke jong pi. Kuming la shimanta mane ka me ke jong trai. Yang ngaba de pi lap lai lut. Haka ka teng ke jong jisu. I don kam man longken ki balai lut om shu ke basha temrao. Oblay on kersen bor ke jeng ke jong pi. Ai bagi ni ka po, bagi ni ka klamat ka bamta. Ka long shisha kata ka benta jong ke jeng kersutia. Ya ka jing em jopi ublay Christian bo pun yarap ke jing jopi pa pin yo ke jing jom ha ke baro amen